Sai siat pa ni kapor ka bamenta ngadap da ke jingkemen ke sungu yo try jisu jongi ba ai pa ni kalat ka bangadang la pa banya kren biang bat pi ka ni kapor leng ba ka ni kubor step adeng tanga ai kublei fi we baro ki ba ngap mentai ka ni kubor ngi yang sngo bahai firu sini ka channel jong ka potnet adeng tanga dap shada ka jisu it ye pi bana ka sngi yo banya kren bat pi bana ka sngi ru pi ngap ya ka ni kubor ai ngo isha yu try na ka mentai jong fi bat ngai i ya ka jing kende men sim ke jong pi ba fe pi thrang si sha ban ngap pi ka ktien ba du try si sha u da sngo kemen pi thrang ye ka ktien ke jong ba pi sliang ye u ban nga ai ngo isha yu blay ba unda ker khu ye pi ka ni ka sngi ha ba fi sha skor ye ka ktien ke jong blay tadeng tang ye ai ngo yu blay ba kadon ke ni ka ktien ke jong blay u jisu ukren bu ye kren hoi kalong kita ka jing si sha ba ha ki ni ki sngi em hagi sngi ka bangim la ban tip ka ai ka ban jala shai ka sngi marngi im magi sngi ka ba ka cham ngi pai tang dagi thma tang gi jingale tang da ka ka jing bom snop tikina haki ai baro but hapdeng jongkini ki ai baro ujisu ongi bangin le kumno le ka ai bangi dei ban le hapdeng jong kita ki jing bena ki thma bat kita ki mo ki jingele ka we ka jat bin reu ka we ka jat bin reu utrai ong kumno nak ba ban puli ka ni ka por na Matthias kulnong ba arpsao ka ni ka khot ka ba reu jisu ong kumni ma pin so yo snow chapangi thma ba ki jing bena ki thma to sumar pi what snow kuslai ba ka dei ba kini ki ai baro kin long hendai ka bakut kam pat jia ujisu ong ni ngasnat ni ka khot bu jisu I mean sim ong kumni ba pin su yo sngo shpang ki thma ba gi jing bana ki thma tang bu ong kumni to sumar phi what snow khuslai ong no to sumar phi what snow khuslai na ba ka dei kini ki ai baro ba kin long hendai ka bakut kam pat jia ong phi what snow khuslai ngasnat ni ka kentien ku try ong phi what snow khuslai pini snow ki thma gi jing bana jong ki thma ki ta ki jingele shane shatai pio i ki news pi i le se ki ta ki khubor ki ba snow ma ki ba snow trim bat ka bala ban kta ru ya ga jing ga jongi wala da ka thma kam de ga ri ga jongi hindrengi tip ba ka jingele shabar ne shata sha jingai kala ban kta ru ya ga yo ka kot ka jongi ya ka bam ka di ka jongi ki jing non kam ka jongi ki ba man la ka sngi re try ong ini ki kentien ong what snow khuslai na martang habangi khuslai am si sien bangi khuslai kawan ru ka jing shep tien tani ka bangi pli honest lom khat sao khot maning kong ong ujisu ong wat ki khuslai na ka donut chongpi to nget fiau blai to nget hangaru ong wat ki khuslai na ka donut chongpi tadeng tam dei tang bangi khuslai ya ka yeng ka sem ne kita ki kam ki jam ne kita ki jingdan kam ki jongi malas ngi lare ngi osno ya ki ai baro ki ba ja ka perthai uji suang tang ne ka wai ong wat sno khuslai balai bangim dan kam ban khuslai na marba utrai jisu udai usim halor baro udai usim kis im utrai ki trai badai ma u basen shar halor ki ai baro tadeng ta habo ma u usim ong wat snow khuslai tadeng ta kum ki khon ki jong u kum kita ki nongbut ki jo kum kita ki reu ngai ta u ngim dan kamban snow khuslai na marbus im kis im bat utrai ki trai u basen shar ni ka perthai ong wat snow khuslai na marba ngim ha pa ka jingsen shar jong ni ka perthai hinrangi ha ha ka jingsen shar ka jong kris ban gi don ha ka hima ka jong u ya ka ba kita hi ki bodan ha ka hima ka jong u usim kis im ber utrai ki trai un yada un sumar un penbit un penbiang un pendap ma ui un le ya kata ki ki badon kam na ka banta kita ki khun ka hima ga jeng u tadeng ta nga snow ban ong hang ni kapor bala dangi don ha ka hima ga jong trai bala dangi la don hi hau Jesus Christ bada ga jing san char ga jong u wang wat snow khuslai fi snow ni ki baro u jisu klam ong yi kita ki bam tip ya u ni kita ki bro ki bampat don ha ki hima ga jo wang tangi kita ki bla don ha ki hima ga jo ki ba sngok thu i ni ka ktien ki ba shampang ni ka ktien ki ba bot ya ni ka ktien ong yi kita ong pi sngok yi thma ba jing bana ki thma ri ong tang ba pi wat nom khuslai magni ki boro kin ja bet kin long bet tang ba ka ba kut kam pat ja
Tading ta ngong ipia ka ni kasngi habang puli ka tin ka jong blay nga in Isaya nong ka bakat ar kit ka ba ar utray ongom ni hakami ublay ulong ka jingpen im jonga ngan chania ublay ulong ka jingpen im jonga ngan chania tading ta habang idon utray jongi u Jesus Christ unong sanshar jongi ude unong pen im jongi tadang ni chania au but ngan om ship tieng ngan chania but ngan om ship tieng kemenganam sukus lai habang i snow i tagi ek baro ki wajia hage pertengi snow ta kaduna gas mo ki ongkum ta but mlele la da kaduna makna ki khun jo ki hima utrai un sependa pun sele bi ki kamba ya ka bangim la ban mudur nei ke bangim pe perkhat da ki tahi utrai un le baru ongkum ni tin jublek ong lamar utrai jehova ulong ka bor maka jingrwai jonga ula klalong ru ka jingpen em jonga lamar kata daga jing sungu kumen pintong naga pukri ke jing penem but haga taga sngi pin soong to ai ngu you try but to khot kut pat ka kerteng ju tu pen benai ki jing le jong u hapdeng ki kinja ben ri tu pen kin mau ba ya ka kerteng jong u la pen kin tio tadeng ta khtin ke jong blake ong bangim dan kaman kuslai namar bu try ulong san shar halor baro tadeng ta ngim dan kaman shep tieng ru namar bu try jongi udai hi ma ubasan syar ubapnya bat umdan ke ni kamdan kanoru kabala ban le don bor halor ke jing san syar ke jong try kasamsan pun riu ke khot kabala ong ha ka por bang ship tieng ngan shania hame ni ta bang ship tieng shania abet ha u try ta dau jisu ong ki slai na ka do jong pi lem ne wat ship tieng dei bang puli mo ya ga Yanis long ba khat saud khat arpinyo ong ya ga jing suk ke jonga ai pi ya ga jing suk ke jonga ino api kum ba ka prthai ai nga ai manga ya ga jing suk api wong ki kuslai na ga dono jong pi lem ni wat ship ti ta ga de ga ta bang puli ka ktien ke jong blai utlai kular bet ya ga jing suk ya ga jing kemen wala preng jong ta ga jing dum wala preng jong kita ki jing bam sngo tikina haki aka baro re utrai ong ngi wat sngo kuslai habang puli ka ni kapor na kitab Isaiah ni ka lunong ga ban riu po ni ka khot ka ba ning kong utrai ong kum ni tu yeng tu teng shan namar ka jing shai jong pha ka wan bat ka buram utrai ka mi apa naba kmi ka jingdum gan tap ya ka khindo ba ka jingdum tleu yakin jaban riu henry utrai un mi hapa bat ka buram jong u on yo i halor jong pha pi ktin jublek ong abang ya kan ka pertai ka bam tikna i kum ba ka jingdum ka tap i kum ba ka ta ka jing ki jingele ki dap utrai ong ni habang idai i jong u ong to yeng tu ting shan yu ong namar ka jing shai jong pha ka wan ta ding tangim ngim de ban ya ka jing du sim na ka jing arta tien na ni ha ka ta ka jing rit min sim henry to yeng tu ting shan ong trai badeng tau ong namar ka jing shai jong pha ka wan bar ka buram utrai kan mi hapa tadei ta mangi shakri utrai ka buram ka jong trai kan ting shan kan mi bet ha ka jing im ka jongi baru ong ni na ba hakmi ka jingdum ka tap tlu ya ka khandau shisha ka jingdum kan tap ya ka khandau ba ka jingdum tlu ya ka kinjaban riu kan long kum ta gi sngi ki bri kinum tip shu le kum nom tip shu bam da kai tip shu pendap gi jinon kam ai namar ba kini ki thma gi jing bana ki thma ki long keleng ka perthai ta kan wan ki jingdum re kita ki bodon yu Jesus Christ ki don ya ka jing shai ba tu yeng ba tu teng shan ma ka jing shai jong pha ka wan tadi ta ngim don kaman khuslai ki ra ka jing im ki jongi mar ba kata ka ba kot i kampat ja mar ba utrai ongi kata wa ki khuslai na ka don jong pi ta mo ngim de ban su khuslai ha ki ru tep tang ni ka wai ulong penya ji di Jesus Christ ulong pen bet ki bro di Jesus Christ tadeng ta habo sun charu Jesus Christ bangidei hapo ke hima ga jangu laktip ban biang hima u ban dap hima u bangim dan kaman slai ke ru ngi shap khmi ilti bet utrai pot wan un dap pe ke jinan kam barok khat dau sai kita ki in riu lak ngut mo haga snem ke bak ning kong ba ki kimi ki dan riu lak ngut ki kun Israel ki biya e kri klau ba anda ki ladap sau pos nem ru utrai dang besasa ki daga mana habong saupus nem ka babut hi kim sa tang kita ki in riu lak ngut re ki la mi ru de ki pau lak ngut
Rewat la da kilami makna da ki paulak ngot utrai ubusa kumju iki man la kesngi daga mana beneng. Tadi tanga ong fi bab idei ki jong trai idon makna hakari klau idon makna hakari kenja idon makna hakata jaka ka beterkong ka ba ndani ei dari utrai ulong kelenti na ka menta jongi ulong hima u nong pendap jongi ulong hima u nong yada yangi ulong sumar yangi marbu iet palat yangi. Tadi tanga ka aben ong fi kene kesngi imdan kamun kuslai ki eiru dan pedeng jong fi le sep yong ni tem jakom no tin jakom no pi osngo ki news nang ne nang tai pi osngo yi ti jing banade pi osngo kuslai nang ka aben ong fi ne kesngi bo shong ka khet ubasun shar udai uji skres. Tadi ta utip im una dong shadong ya ka ji im ke jongi tala de ka por ban rong no sorong no ba ka por bangin ya don ba dungin ya don no wala ka por ka bangin haban ya ni ka pertai da ka pertai ka kerdu ke hiran ka don ki jigma ki jingle ni wadum slai try la tip kamba na ka banta ka ji im ke jongi tadi ta ko aban ong fi ke sngi shania bi try masuk ta ubri wa shania try ba ki shania ju long try ka bong jeremaya mo tala shania try try itu i ki bri ki shania yo mon na hum nong man kong khat ba nyau ka kran ni ka ta try si sha itu i ki shania yo tadi ta ai bangin chu shania be how try haga jing penya ke ju haga jing pendap ke ju haga jing smar su kher ke ju bangin shania bu try iet palat yangi tadi ta kwa ban dwai na kam ta jong fi ni ka por ka bamta bangin non kam ban khuslai e ru ni dwai ma trying aingu ime ni ka por ka ba kodor namar gini ki kentien ki ba kodor ki ba meme pen snow yangi ma ong try pin snow yi kitma ki jing bana kitma tang ma ong ablai tang ni ka kentien ong wat ki kuslai na ka donor ke chong pi wanam sku kuslai ma ong ablai pang snow tu try si sha ma ong me la tip lupai ke e ka ba men le e ke im ke jongi ki breu ki ba don ha ke hima ke jong me pa try ngi tip ni ke borok kin jan ke bakut kampat ja ngi tip ko na try ke nang jrong kita ki borok ki ban sa jan re mentai ke ki ba ja nginom sungku slide amar metip ame ban sensyar ban pendap ban penbiang ban yadai yangi ki kon ki jongme ki bodon hapo ke hima ke jongme kadwa ni ka por ki wi bapat don ha ke hima ke jong try khot if you rung no shin ke hima ke jong try ke jinget vin don lang ka long ying ke jong Jesus Christ u try long kli ngi long ka met ngi long shisha ke ki kon kan ki kon chen rang ke jong Pangada dua kan kasngi balada kadon kano kamasim ko papen ale ka papen artien kita barok ngapen dekut haga kerteng u Jisu papim non kam shu ban kuslai de fin rung shagan ka long yeng ke jong trai fin don lang badu Jesus Christ bagi te giru nget giru khot barok ki badon ken haga ni ka jing shikri ki badon ken haga ni ka long yeng ken ke jong trai kadwa yang kerku pi kan kasngi wala ba ni ka kubor kan long len wa inam ta jong pi wanam ki kuslai na ka download ke jong pi watchip team ong try shukala mut pediang bet yu ki borok kila biang lut nam ta chong fi kadwa inga kerku pi tapi dan jingpang stamru kita barok in jagin dam bagi jing le barok in kot lut baru Jesus unshar bat ula kerku fi da jing kerku beneng hagi ki borok nadu menta halakarta try nong kerku ni rap ifi hagar teng Jesus amen ngai try nong kerku pi in second do biang asai kesngi hakawai pakai episode jang kerku step ku bless you try nong kerku fi karai amen